play pi bro sesimpat kami so keman ni pi bro ke baju kerjaan bahamo ke YouTube sun juga ti demut trekran ru demut tre peniru ndai keman sim kamsya ti na takadau ngahap ad keren kan pasat jengmut kat panang im kini ke perthai ngan oi pi namar ba ngai i mo nang ta sipang mo nang wan wi usar mo baterai ko ka department mo tengah sarkar ai keran sepang kajing lui jung i ya kata kajing hiardor nani kajing tador jung senrang jung kajat bendri jung i mo namar ba nganong ipi kani kadai kajing bakla nadu pasdang namar ba ha kajat bendri jung i ha kipor mensiwa bar kajing le kajing kam jung nyu trap ndai kat kum ke jingle ke jingkam ke jing hikai kam simlalong ro kum balong mentah ngan ong ipi nadu ki balang nadu kini ki dustor nani ki jingle ke jingkam mentah barokhoj labak lalut la khongpong lut namar ba lasiu hikai bia ki senrang juga beri nyutrap kum no ban sudarap jot lani ban su yaro kan thei lani ban su darap jot ya ke ba layu i da babun balang mo ya ke jingjot tu kan ni jat bendriu ti nangkong hi kalong tip balai ba ki khon samla mo ki khon samla chenrang nalor ba khlem ha khlem banta nalor ba khlem don kano ka kata ka jingkir khli nalor khlem don kano kata ka kata ka jing yu i jingai nalor ba khlem don kanu ka kam ka jam ka bit ba biang tang ba kata ka jing kwa songkha lani kata ka jing kwa tengah kabala penlong sopalat along tik ksau senrai henry ngan ong ipi ka basngau sangsot pan kalong ba usyak penun kam bakla tiadai halor jong kani kadau kaba penlong inga ban perkhat mo wat yala dieru habas dang la jan cha elam bakla mo handrai kum ubrieu hi ubalayat lenti kambu ni ki baro ngam semlalong upo senrang ong ipi ngam semlalong upo senrang bangan pendam ha kenthei da lei ru kanomla bandong umta henry ka jing it ngadon ban i hok yela katanga ban i hok yela kikhon henry ban ong bet ba lada ka kan song na khli jongate da lei ru nganom sha kata ka ka ba ngai hikai ye phi kikhon senrang bri nyu trap namar u senrang hi borobor umdei ban sha yalam bakla lani unsha pendon kam bakla hanor hano mo ti kumbalong menta kajat bendriu jungi babun hi dan piekran sapangkat ba piyo sngo ya kan ya kan thei borokhoj ni kamut kala kiuskom lakan i kayar kan thei menta kayar kan thei kam kut kodot syur menta kala kan i namar pindai kran nya ka kamut ka sngo meng be ngateng ju penpo namar kani kadi ke jingbi jung senrang jungi ban ai sembai kerki namar ba kakur kalayu haka kajat ka khong kalayu haka mo ka khendau ka siap kalayu haka tu usenrang jungi usulong betang unong penkamai na kabenta jongka de halor jongka ni nda kala bit kala biang dela yospa yu pom kale bahe kala tin na kani kadau kamut menta kalau don kam kerki ba hakaba menengkong kamut pin saksan bet namar pin patip ya kalenti banian henrei ngang an ong ipi habanga hikai ngamju hikai thok ngamju hikai syukur bat ngamju kwa hiru ban buri ya ki banga ngasiam haka kalenti ke jing em ko jonga ngan ong ipi balei ba kum urang ba brio ngan ong ipi ngan yai tre arsin laisin ya kaju kakam
Ti kade halor jong kani ken. Ki brio jongi kita ki shenrang ki bade kita ki rangkat arbor mo ban kita ki babet sembai kum upingrai klem tip pada ban saban tia ki kemen ha ki bang hai kentai bat ki dapa aru bunsin da kathok ka syukur ki yo handrei yang apat ngan ong ipi kalong do khongpong ki kentai ki dapa makana ni ngangam jubi namar ka kentai ka di nong penjot ya ka jing im ka jonga ngatip ya kata badai na kata kadaw nga dapet bat kabayo yanga hi nga perkhat kadi kabadon bok na kata kadaw balay ba nga ngam de po chenrang banga nga siya kontrol kanono kantay ti day na kani kadaw ken babun hi kantay manta ki kop sarong mo teng kilayo thiet kali ei kamot kisudon kam yo chenrang tang ba kan yo sembai day na kata kadaw ba kasali bahe kali amen ti chenrang jungi pan namar ba bunsin ucap sakala katengaru tang ba untip ba kala ban yu na khli jongka kanu kapor kala ban yu ka khli jong u kanu kapor bat de lor jong kani ba ki chenrang jungi bunsin hi kikut hanala bat kikut hasem ding kikut hasem trap mo ba sena da kikur kijat ti kani hi kapenlong jam daw jam rengi yu chenrang ju kijat ben riu jungi namar balai ba umdon ye ka bor ke ikhtiar ka baskem naladi bat hakapor dang khi kamut ani kata kajing kamut umtip dustur umtip balang umtip ai kamut sulong be ban thaba kan thela ne ban chule rong kumno ba unyo tngano unyo songkano unyo samlano handrei ndal ade ka porket kan ong ipi sangsot yu long thik kum masilur long thik kum umui tanding long thik kum utu kadap kit blei thang ong ipi sangsot ba ndal ade ka por ngon ong ipi mantai ke jingkran jing khana jonga phi dom ba handrei ndal ade ka por nda kala ade ka takapor ka ba philakot kerta kum manga nei bat halor jong kata ka jingket ke jong pi em pin sa sngo thu khamha yaki eki banga nga kran te handrei yaki eki bala de blej bar khoj kiri orang ba kitaman kisan handrei kim semladon ye kata ka jingu ik bukum kata bat kisngap manthi kim tip hiru ba kajat menriu jongi kajot na ka kanthei bat bun hi kisenrang jungi ki ba mat ya kata handrei kidarap jot berkilen handrei wat la kalong ka badai hiru nei kimtre hiru ban pensai kimtre hiru ban hikai kisus ngap haladi kade halor jung kane kamut kalong bet ba kilong dien man dien jungi kinang jot susu kinang jot susu namar bale amdan bakarsi yeki amdan bahikai yeki amdan bapen i yeki amdan basneng yeki de halor jung kane kamut ba ngasoong ba ka kanthei bat kapam kalong kaju de halor jung kani ba ki shenrang jungi kamut ya ka kanthei jungi nei teng ngan ong ipi hapor ba ki atho ndala de bi atho balik kinang ipet tengah namar kadon kada kalong thikum ba ong kato jerwayu ensun kat banda yo hakti lanang le kai ubriu namar balei bonsin kaja kumta hapor ba yatho tang uto ubaya tho hi utiap khambha namut kadang soti ne kap soti shu bade halor jong kata hi bonsin ba kap pelong ya ushenrang bani phet tanga namar unang perkhat ba kadang soti henrei nda ula dep kata kam soti shu bat kani ka penlong ba bonsin hi ya ushenrang brio bo unwat bun tengah mo unwat bun tengah namar ukwa ek basoti henrei hakabakut simlayo ek basoti unyo baik ya kabala ya kabam seti shu hi ti kani ka jinglong jong ka pen riu jungi hi borobor ngan ong ipi ba kadi ka belangkar pathar bat babun hi usenrang jungi ujot na ka kanthei amdei na ka kano ka daw
wal do biang ka kam ka jam ngon ong ipi bon wat ki batri kam sokar ro bon hi ki bamat ya kata kat ba unang la ban penbiang ya ka unang bit nang biang ka pisa ka tang pisa pilan dei kamot kan yero kan buram ha hanrei ha ka bakut nda ula IT lut haka ka ai be u plus be poi be chanala sunda kadei ka jingbi jong urang ba hi kamot ba IT lut ya ka na dong sedong ti na kani ka daw ka jing sneng ka bakat kum ka bible ka ong ka hikai ya urang ba what you ai ya ka donut jong pia kan thei what you ai ya ka donut jong pia kan thei ndi to ai ka donut jong pia hau ble na kani ka daw ki babon hi ki briu jungi ki ai ka donut jong ki ha ka kan thei na ka ta ka daw ki sajot ki sajot ti kai ka ba ngakwa ban ai ban pen i mo ye phi ki khon chenrang bri nu trap walong ki babi haba ka tanga jung phi nei kam chemla ai jat ai khong i ki khon cha phi haba phi thiet kali thiet kerteng la jong phi thiet jaka thiet kerteng la jong phi thiet phi sna ka ying ka sem sna kerteng la jong wat bi namar balai lada phi tho lut haka na du ka jaka kendo ka siap ka ying ka sem ka jaka puta ka kali lene ki jingdon jing ember khot pitho aka haka bakut pinjot yala dia namar war chania akan thai lada ki khun ki dei ki jong phi pin hapan IT ho kon chenrang namar bo kon chenrang hi borbor jula ban i yala ukpa ne yala ka kami na kane ka daw balai ka ba penlong ya ki kon chenrang jungi ba ki kon chenrang kimlong ki ba tip lei tip riu namar ba kisah nyoben hi nadu nalayeng ka kemi ka ong ya ujong ka briu tang slali briu kala ong be ujong ka briu bat ka tengah jong uta briu pat ka ong be ukur ki briu ti yangi usenrang jong ka briu jungi kamot kalong be haw shanir umlong kamot long tik tu wiper ba nyat ek kali mo por baslam tu su ai vok pen khot ya kayet mo por baslam ti kumju ru ka jing im jung senrang khasi kum sing kur don jaka sing tengar don jaka sing kur don jaka sing tengar don jaka ti de halor jung kani ka phang ba ulong king ka janor king kli song haying yang kemiru ladam don su ka kemi kamut amdan nongrim dalik tengaru kamut lada phim ko ngu yaka kamot kalabe te kamot don jaka don makna ki khon ru ki khon kim ko ngu ukpa ki ko ngu yaka kemi namar kajat ka kenja de jong ka kemi de jong ukpa na gani ka daw ka long ba usen rang jongi don nongrim ha e ru te de halor jong kani ka kan thei pat tang slayu rung hayo nei ngan ong ipi ki babun ki mender ki ai bai seng yaka balik ki ai bai seng yaka namar ban yu sim kabu yaka namar ki yo pendon kam yaka namar ba kadei kata kajat penrio ka ba klem nong yada nakani ka daw ka ba bali baki khar hindu mo ki satho ek to dak sendor hangni mo kadak sendor kani selangman namar katu kadei kadak jong kata kan thei ka ba sha sanchar bat hakajat benriu jungi bade kalong kamju tammo yala ka khli ru ka ya be kum ka phareng ka le be ka stai phareng kamot kani ka jing hikai jong kiri nong wei mo jong kani kan yam nong wei mo kalong be ban panlai lan ya kan thei jungi bat ka kan thei jungi kam don dak burom e hang no ru kamot ka de ka ta kan thei ka bom sha sanchar ti ladi ki hindu lani ki muslim kitab la burka ti ki hindu kitab la tammo khli mo bat kadon ko dak sa secara selamat tuka kad ba ka kan the jung jat benriu jungi ka dei be ka leng kamut ka ya mentale la that sa kamet ka phat pen i se ki sadam pen i sa tadong kamut yu ilot ya kalong renyang jungka ka dei halor jungka ni kamut ba udukhar uang mo nginang ikran hagini kisingiru atau udukhar uang be namar beli kata ka kan the ka bom don ya ka dak sa secara ni kamut kanu ka dak kapa ka don tengah ni kam don tengah kamut kata ka dei ka kan thei kapa la ban sim manu sto la ban sim manu ti kas ngau ba kas ngau kta ba ya nga mo simet habang ayo ngau ya kata ka jingkran jungu hanrai ngan ong kum no pa namar ka long sisa kum ta
Tiada nak kata kadaw ba pararang ba hira de Muslim, Hindu, Kristen ngati kum ha la ka jing sutu la jong habangi kran ye khana pararang ba dade unu ja bil riu ru ngisngap de pararang ba habangi kran ye khana tang ba bonsin hi ngasya penrem nakadaw jong kiwei om ya la dia ngasya penrem nakadaw jong ka jing le ka jing kam ka jat ben riu jongi om nakadaw jong asimet Henry halayeng la sam hi nga hikai ngala ban hikai bit biang ngan ong ipi Henry la syai ndala her asan ki khun ki ti te om la laj na ti de halor jong kani ka penlong i nga ba nga hap kren si kren nga hikai si hikai khnang ba kumno kindon hi kino ki bana ka jat bendu jungi ki ban skap ya kata ka jingkren junga bat ki pensong dor ne pensong ngrim ye ka ka banga nga kren nga khana Henry ki don ki por ki banga nga subitar bala dang hikai kuat ka badai ru nei kamot namar bangaduk kamot ngashar kiben stu ngashar kiben Henry namar ba ngan ong ipi wat lada pi bahakat no kat noru sisen ba piduk kamot hakan ni jela jungi amdan ba itu namar balai kata ka dei na ka jing hikai jong kata ka dustur penjot bat ka dustur jong ka jingjot bat ka jingle jingkam ka rampong ka bapen i rampong bat ka bapen i sarong ka dei bet ka tangkap liak ubri badon tangkap liak ngan ong ipi bodon sbai don rupa la ne bon spa don pau ngan ong ipi wal lada ule baklar nei baro ki thap kti wal da ukuran baklaru baro ki thap kti kumbang lada bi imo hapor kan bas election las ngotu ba ukuran ik ba bakla tang manang don bai thap kti ban ong ban dakran bakla kum manga ubaduk tinga thrai direct bait apoi seliulam kade halor jong kani kabanga ngami ngan ong ipi ngami biang por ngakran hakapor ba biang ba pindup smutu nga hikai ki boro ngan ong ipi ngakran ki boro kamde ka jingla ka jonga lada ublei simla i yanga ngan ong ipi ngam simla ayo kani ka bor sempang ngam simla la jiru ban ang ya karam yang sentur jonga ti dei na kata kadaw kalong ba namar bali bangas ngotu ya kini ki boro bangatip badai ublehi ba ay nga kani ki jing start ba ka jing sempang ka banga nga kran nga hikai pi ti bonsen hi wada ki por ki balalet ngaiwi ba ki brew ki kan tho ki kran ben ki ek mnem tai namar ngaju perkhat ala dia kapor kan sabatai amdei ba ngan sukwa no mentamta wat ikini ki baro ki balong mentang ngan ong ipi ngalaya arab santali ki snem ngalaya kum bri balongo bat bursin hi nga syarem mi la dia bat dan hateng ngajau man wala dangalong rong pa ro ni ngajau man namar nga sngurem halaka jing em la jong namar ba kani hi kalong bet ba ka jing yaisha hi ka job i ka perthai bat ka jing hi ka job i ka perthai na kani ka dawngan ong ipi ba kum ubriyo hi ladang amat kum no kanyan sngotu ladang ngamit tangku kum no kanyan tiap da ka jingyai lenti junga hi lahikai yanga bat sibun ki jing habanga ngama bat kata kapan start yanga bat hakikam ki banga ngadu borobor kadang pen sempang cucu yanga Henry haba ngakiu ngam semla klat ru ya ublai te kini ki bang penlong nga bangan perkhat ki baro lada umdei ublei trakandrat hi ba pten nanti nga ten nadu menong la deun poi sakanyamra la ni ban poi sakanala te dei halor jong kane ba bunsian hi kum ubri ngan ong ipi amdan mono ba biang lot nanong sedo wat bon ki brio ki subishar bat ki sukdaukti mo bon ki bakdokti nga Henry balai ngam simla ngorem namar balai ngatip ba uta no aphira udon rangkat ban nga nakani kadaw kamut ngam simla dan kata ka jing do jing kermen lani kata ka jing do mensim lani kata ka jing duka mensim Henry ngakmen ngapalei ngam ju hiru ini no habanga ya nanti kamut ngatre la ka kam ka jam bat ngatre bit biang ngakran khana bit biang
tang bawa lo bon ngasak kano har komru handre ngam ju perkat ya kata namar beli nadu nak kena hite kane kajing kalenti jong kajing im jongi jong ka im lang salang ko jongi kalong bet ban ben briu ban ya sin briu ban ya kano iwe ti bon sin kalong ya ubasida ka pendom handre ubriu ubasian bat belayu jing hikai ngan ong ipi umju ya theo namar utip ba kita hi borobor kiba penbut nam sniu bat kiba that rong yano kijot yala dia amdei ba jot utaw ba sya than amdei ba jot utaw ba sya kran amdei bo jot utaw ba sya kano handrei kijot yala dia ti dei halor jong kani banga ngasu ong ipi le kitim kana nga ong ngayo jing kerku da kajing tim ti kani ke banga ngadon kani kajing sampang alani kajing sotu mdei banga isi ngai ben yala kajat kong ngajong da kini kijing kran kijing khana jonga hi ngakwa ban pan bahai ki emang salang jar kita ki badon kamon sungo bahapan ban sngap ban sungotu nala dehi ban perkhat ban puson nala dehi mla ara mono ru ban penkiu beneng yano ino handai kini barkhot kilong tang kijing hikai hi ban yo jingmut lani ban ai jingmut lani ban ya pasat jingmut ti kamdon kabanga ngala ban le pat handai ngasukran ti tangkini kentian ku blei sibon ye pi baro kamir so komen ye pi baro ki baju kersan bahai kani ke youtube channel jonga ti hawa pisngo ya pisngo yo jingmut lane pisngo ya hap ye ki banga kran khana like share subscribe ang to sa comment to kamdon kano kajing singaw ka jonga na marbali ngape ba bon hi rada ki don ki bri ki badom ki comment makna ngape comment joki ti teng kapan pu samarki yang teng kapan perkat yang teng kapan dom yang handai bang ngam kwa de banle kano ru kabas niu yano ino kata ka debit tang bang supet bun kibriu kila persyang ban le bakla ne ban le sniu yang handai ngam ju theo wal dang atip len ru nei ba phile bakla yang ngam ju theo ra na kata daw ngatip bet ba kabainong hi kalong na utay tangkatahi ngangam don ni ban kran ni pi ti tangkini kentian ko ble siboni pi boro kamiet so komen abo ble terkenrat hi undor nakat ban ngabat pi un kerku kerdo yang ai pi ya gi kon gebri trap un wang no ya kini ki jingmut jing perkhat ki balong dum ki ba pensadien ya kata berujungi kum kadak jong kata ka jingpang ka ba ngalawat ka daw tanrai berkhot ka ki jingpang ka ba sirkai tam ka bala bamdo bam krun ya kata berujungi kata ka ki jing bisni ti ai bo ble terkenrat hi wang no ya ka ni jingpang na ka jat berujungi khnang bangin dup kot no nang ni sakman ngin dup dap da kata ka jing i ka jing ya skutu jingmut lani ka jing ya pediang lem iwe ya kita ki jingle ki jingkam lani ki jing ai jingmut iwe khnang bangin dup ke wala kisngi khnang bangin dup biang khnang bangin dup pahai khnang bangin dup penman baha hakalong dien bar kapateng ban sawan bakin dup snotu bakin dup tip bakin dup syai bakin dup sampang bakin dup kraw hakaperkhat perdan bakin dup nyokor ya ka khendau ka siam ya ka jat ka khong ya ka jat benriu lojong bat ya ka kran ka ketien ka thliej bat ka kran ka khana bat kata ka tip hok tip sot pantip ya ublei pantip ya ubriu kamur kata ka de jingi kai na ka banta kilong din mandin jungi khanang bangi nginduk dap da ka jing sup ka jing ya it ka jing itali ti tangkini kentien ipan ka jing kerku ba ublei kerku yang ai pi yangi iwe baro ki ba im ha kani ka jaka ka khandau ka siam ka ba ublei terkendat ula ai kerpang yangi haki kepa temen jungi haki kenyi temen jungi haki kemi temen jungi khnang ba kandup ne kandup sa tang hau ble hi ngi la ban sania ti tang kini kentien ko ble sibon ni pi baro kami besu komen